To ngin jam sha ka dkhot kaba lai. Te kaba mih na kane ka jingshongkha hapdeng jong u Juda bad kane ka khun jong u Shua, khlem jer kyrteng ïa ka mynne. Ki ïoh lai ngut ki khun shynrang, u Er, u Onan bad u Shelah. Te ynda la kha ïa u Shelah, la ïathuh ne pat de u Juda u don ha katu ka shnong Khesib. Te kata ruh ngim tip ka don hangno. Shakhmat ngi khlem pat ïakynduh. Ngim pat ïakynduh, ha. Te ngi shim ïa kane kumba ka long mo, namar kam da don jingsoh ei bad kane ka khana hangne. To kaba poi katu ka dkhot kaba hynriew pat de. Katu ka ïathuh ïa ngi ba kum u kpa, kumba ju long kine ki kpa tymmen jong u ruh, ïa la ki jong ki khun shynrang ki pynwad kurim. Arrange marriage. Kat poi shatai. Ka rukom pyrkhat jong ngi mynta. Ka jingpynïabuh kurim mo. Te u Juda u pynbuh kurim ïa u khun jong u, u Er khun nyngkong. Bad ka briew kaba kyrteng ka Tamar. Te ka ïathuh pat de ha katu ka dkhot ba hynñiew ba une u Er la u long khun nyngkong hynrei u long ba sniew ha khmat U Trai. Te kata ka jingsniew kaba kumno ym shym ïathuh ïa kine. Kat haduh ba U Trai u la pynïap noh ïa u. Te long ka jingsniew kaba kumno ka ban don ha u briew ba U Blei u hap ban dkhat noh ïa ka jingim ka jong u. Ïa kata hangne ka khlem ïathuh ei. Te kaba ïarap ïa ngi hangne ka shu long beit ba u leh ïa kaba sniew tam ha khmat jong U Blei. Kaba mut beit ban ong beit da ka ktien kaba shai ba U Blei um ailad ïa kita kiba la leh sniew shibun palat ba kin bteng ïa ka jingim hangne ha khyndew. Hynrei ym lah ban len pat de kata, kam dei pat de u diengkot ban bishar pat de sa ïa kiwei pat de kiba don kumjuh ka rukom leh. Te hangne namar ba kren kyrpang ïa kane ka ïing ka jong u Juda, namar nangne kan plie ïa u shabi jong katu ka khana shapdeng jong u Jakob bad ka Tamar. Te na kata ka daw ngin hap ban pdiang beit ïa kane kumba ka long, ba namar ba u Er khun nyngkong jong u Juda u la leh ïa kaba sniew, U Trai u pynïap noh ïa u. Kan plie ka khana nangne shaphang ka jing u Jakob bad u Tamar. Bad ka Tamar, hooid. U Jakob. Hooid, Jakob kan. U kpa jong u Juda. Ong mon ban ong u Juda, ong mon ban ong u Juda, sorry. Juda bad ka Tamar. Ym dei u Jakob, dei u Juda bad ka Tamar. Te nangne shakhmat pat de ngin sa ïohi na kane ka jingshim noh ka jong U Blei ïa u Er. Ka Tamar ka dang sah. Kan jia aïu mynta? U shongkha lane u. Ïa mynta kan long kumno kata ka Tamar pat de. Kan poi ban ïashong kurim noh bad u kthaw kurim u jong ka. Hangne, Pastor, ngi lah ban ong na ka pyrkhat jong ngi mynta ka long ba ka Tamar ka dei kaba sah riewkynthei. Ka daw ka long ba u ïap u tnga jong ka. Hynrei ka daw jong ka jingïap u tnga jong ka ka long ba U Blei u pynïap. Kam dei kaba ïap da kawei pat. Hooid, hooid. Kata ruh la shu kren kyllum hangne ba u la leh ïa kaba sniew ne. To hadien jong katu, peit ïa ka kamram ka jong u kpa mo u Juda, ka dkhot kaba phra. U Juda u la ong ha u Onan, une u dei u khun ba ar jong u. To khie leit sha ka tnga u hynmen jong me, bad to bia ïa ka, bad to pynmih symbai ïa la u hynmen. Hangne ka mih sa kawei ka ktien, to bia. Ta ka long hangne mo, kane ka jingong ïa la u jong u khun ba ar. Hato ka jingkylli kaba mih hangne kan, kaba une u kpa u ong ïa la u jong u khun, khie leit sha ka tnga u hynmen jong me, kumto ter ter, to pynmih symbai ïa la u hynmen. Hato kane kan dei mo kaba long kyrpang tang ïa u Juda? Ne kan dei kaba ka imlang ka sahlang ruh ka pdiang la ban leh kumta? Lane ïoh dei ka rukom long jong ka imlang sahlang ha katu ka por. Te na ka ïap u hynmen, u leit sha u para. Te lada ngi peit bha nangne, kane ka jingleh imat i kumba ka dei kaba la pdiang hi da ka imlang ka sahlang hi. Imat. Kan ym long kyrpang thik tang ha ka ïing jong u Juda. Imat ka don phi kaba nga shong kali shisien ha ka jingïaid lynti ka jong nga ba u trai u nongñiah ïa la kali u ong kumne. U ong ha kaba nyngkong te u ong ka jingithuh khana ka long ba u la don ka tnga, u don ki khun. Kata ka shnong ka dei sha ki thaiñ ban leit na Shillong sha Jowai ma. Te u ong ba ka ïap ka tnga jong u, ka lok lok u ka mat. Te u hadien hadien ka khana ka ïaid kaba nang shong ta kali u ong ba te sngew kumno ïa ka hep ka plie. Te hadien ïa beit la ka beit. Kaba mut haba khatduh long na ka ïing ka sem ki ïa beit. Ka mut ka para Khasi jong u, namar u shong noh sha ka para Khasi jong u. Ka mut ka long noh ka tnga jong u, para Khasi jong u. Te mut hapoh ri Khasi ruh ka don kumta. Em, ta kita ki long exceptional mo, kim dei ba dei ka rukom kaba ma ngi Khasi Khara ngi practice ïa ka. Ka lah ban long trai shi ïing ar ïing hangno re. Hangno re, hangno. Te kata te ngin ym ïathuh ei na kane ka program. Hynrei kaei kaba ngi kren hangne, kane ka mih ka issue te. Kaba mih mynta kane ka longïing longsem jong u Er, ka long ba une u Er u shongkha ïa ka Tamar. Te ka Tamar kam pat ïoh khun, u Er u la ïap noh. Ïap noh. Te mynta ka jingkwah ka jong u Juda ka long ïa u khun ba ar, te kaba bthah ïa u, to khie leit shongkurim ïa kane ka kurim ka jong u hynmen jong me, kaba u hynmen jong me u la khlad. Ba ita i khun iba ïoh, in ym dei i jong me, dei i ñiew ba i dei jong une u hynmen jong me. Te kata, te ka shai kane ka dkhot ba phra. Te iti ki ktien bia ym dam thew eh te ïa kata ka jingïashong, ïa jingïathiah shongkha. Dei ka jingshongkurim. Ka bynta kaba shakhmat ka long ba une u hynmen jong une u Onan, u Er, u dei uba sniew bad u ïap da kaba pynïap U Blei. Mynta ba ka bynta jong u kpa u Juda ïa kane ka pyrsa kurim jong u ka Tamar. Tamar, ka long ba u pynïabuh na u bad u khun, u kham rit ïa uta u khun nyngkong jong u. Ka pat ka da mih ruh hangne ba u ong ba, khnang ba uta u symbai uba mih na me, un pynmih symbai ïa uta u hynmen. Hooid. Mutdur phi, ha kaba sdang une u hynmen u shah pynïap namar ba u sniew ha khmat U Blei, ka mut um kheiñkor shuh U Blei em. Hynrei mynta ha kane ka jylli pyrkhat pat ba u Juda pat u dang mih ktien ban mih symbai na uta utu ba la khlad u Er. Ta ka long da ngi ïaid nangta ngin hap phai biang sha kaei katu ba la kren session ba la dep te. Ngi kynmaw ïa ka Sarai. Kam don khun ba la u jong u kurim. Ka ai la ka jong ka shakri jong ka, ka Hagar. Ba u kurim jong ka un ïathiah shongkha bad ka Hagar, ba ita iba mih in long i khun jong ka Sarai. Hynrei katkum ka khana ba dei kam shym long kumta. Te kane hangne ruh u Juda u ong ïa u Onan, to khie shongkha noh ïa kane ka tnga u hynmen jong me ba la khlad. Ba ita i khun ba mih na kane ka jingïathiah shongkha ka jong me, ka mut in dei jong u hynmen jong me. U Er. U Er. Te hato kata kan ïaid mo? Kata ka long ka jingkylli. Ïa kaei kaba nga mut ban ong mynne, Pastor, te ka long ba ha khmat jong U Blei une u Er u la sniew palat ruh ba la pynïap. Te ha kane ka bynta ba ngi ïa puson mynta ka long ba u Juda te u kpa. Mo u Er dang dei hi, u dang don hi ka dohnud kpa ïa. Em, kane ka long ngin nai pynshong, long ngin nai pynshongnia na kaei kaba U Blei u leh ïa u Er, na kaei kaba u Juda u pyrkhat ïa ka longïing longsem. U Blei u ïaid ïa U Blei bad ka jingim ka jong u briew, ka jingïadei jong uto u briew bad u. Dei. Hangne pat de, ha kane ka longïing pat de u Juda bad ka jong ki khun na. Te ba kane ka pateng jong une uba hashwa kan ïaid. Te ka don ka practice ba une u para u lah ban shongkha. Ba kiti ki khun in ñiew ba kiti ki khun jong u Er. Te kata ka la, ngi ba ka la dei ka lypa ka dustur ka jong ki. Te ba ngin ong da kumwei kumwei pat de ym don lynti te. I long hangne pat de ka wan da kawei pat de ka liang ha ka shongkha ka shongman. Kaba ngi ïohi ba ka buh